Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Sao? Bạn trẻ maya mẹ là mày. Maya lấy cũng angel sao? Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but shispa % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka South League Dorbar Shnong ringkat bar ka Khasi Student Union, South Shnong Unit, la penlong ha ka jing thang momati ha ka Shnong Musiau, West Gentle Hills District, kum ka jing Sngewlem, halo ka Jingshah Pynïap, jong ka kong Eilang Phawa. Hari Sngewlem benta de Sngewlem Shnong kilong kemi ki kena school bagi dekat jong ke KSU South Shnong Unit. Sngewlem Shnong ha bakaran ha Eilang kilong bagi bor jong ka an ki ban penyo e ka hok jong ka kong Eilang ba ban pichitom ting e yu badan kti ban bathat jubor ye ka jingem jong ka. Bor engol ublai kan ran o wada lang wa I da yo I chem gam ni jing ito wa em kita gam sin Sngewlem dan em kita gam sin ku Sngewlem si iu ong to kawi ne kam kinong chong chnong kiong I to de cha Pynïap go kadakam tenga kam wahe chnong yo ka chnong salang kam jo le ya ka kam jo ka isi yong I woro kam ka chnong em ni ka jing Sngewlem em kita ka jing Sngewlem si hadu kate I hawayu I kam ka ni ka Jingshah kuda jia le nadu ni poru dedep kam wajib nai katu te I dap ke jang Sngewlem si hadu kate wa ina liang yong I kam ka isi chnong liang nga kam wahe chnong ta penrem juro yu kam ni ujaj bru wa biasa ya kam ni ujaj bru to hodi play o woro chijing im kerpa le gibor ki wahlor gibor ki wahajrong ya kam ni ujaj bru to ukset ki woro cirta hathanat khnang wa I ki wadangsa chini cha perthai jo laj ile I jing tin ne jing sir tada dia kam kibor ki wahajrong upelaj ki kam ni ujaj bru to I dangbun ki mensin dangbun le mensin ge yong I wubu ge I hejingma kadu kamte perpale kibor mayosa ya kam ni ujaj bru wumhoile upelaj ki o ukset ki o woro sijing im khnang wa I kam ki wadang ne chini yo laj yutin yo laj usir to Jerman wa pelaya ganiga program cuba kelimat hei to yang ga piyo gadak wa ya pensiau silangi ya Sngewlem ya ganiga let Eilang Phawa wada klat ganiga benai wada dem doktor naliang yonga kam wa he chnong wa em ganiga time haperdi yang gani so ligi chnong ala da prem juro ya utu nong Pynïap ya ganiga let Eilang Phawa wa gubru wa em hejing duna ha gabormet kayongka do himu yim mesin yongka naliang yonga kamu wa he chnong wa em ganiga thain da prem juro o kurpat ya gubor jongka an u set ki o chirata. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka Shnong no ngi kwa yo sngo bhan ka Shnong de la khot ka la yat tikila pen sngo hina Shnong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka ba
bawan hang ni hakajalla kadon kata kendon kaba 90% of non-managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that, kashulang tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hangni. Shuaban take up yung project. Day ban sutu bakla. Habang warna yaki investment. Habang warna yaki bakum kini project. Net yang nga opi kabakaduk ke jimatoy. Kan long yangi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.